Terima kasih kita kisi Brom Jong Marcos bakhuj mau nong tho joko gospel. Teka gospel minta kasih ke kran hangap rapi bangine ban lek keleng ke pertai. Ban yalap ya ka kubor babha jong blai. Ban yalap ya ka hima banai. Ban yalap ya ka gospel. Ban bud ya ka nuksa jong Marcos bakhuj u apostol jong ujisu. Terima kasih ke gospel ruka kran sipang ba kumno kumkino yalap ngidon ya kata ka sign lane ka symbol lane ka sabut no lane ka bor ka ikhtiar ka bau blai la ai hangi. Kino kita kisain ak bang ilap pan ko bapang nila bang pen emi ki bayam nila ladang idi ladang ibat dipsen jeruk ke bipsen kan pen mong yengi bar kum ta ter ki bun ba kisain lane kidak lane ki bau bleu ai ki bor ki ikhtiar te kum ki kun chu bleu ki bala yo baptisma ni don ye kene ka bor ka ikhtiar hatu mangat ma pingi kloin em ban iglet jalap keleng ke percaya ka hima chu bleu rengkat ba kene ka bor ka ikhtiar ka bau bleu la ai yengi Kedau kalau ngabang imyo ya kini kabor kai ikhtiar namar bangi khlemlej ban leja namar bangi khlemlej yalap ka gospel keleng ka percai. Darang ilej ban yalap ka gospel keleng ka percai ken mau kini kibor ki ikhtiar ki don rengkat ban ni. Nila ban le kini ki bero. Nila ban pen emi ki bayap ban pen ko ki bapang namar ba ublei la ai kita kabor nak banta jungi. Te tungi nong ki kun kristan basisha ban le yalap keleng ka percai. Ban le yalap ka hima chung ublei. Ban le yalap ka gospel nak banta ka jing pen em chung ki. God bless you.